ha ka cipadiap ka basau sirkai laya tu ba uwei ubreu ula penyap ya la ka jong ka samla ka badeiru ka breu ka badang don la ulok bat ula tep ya ka met yap jong ka hak phalau ying jong u bat ula theru bat ka met yap jong ka la armit kane ka cipaniap ka basirkai ka balaja ha ka artarik menta ubenai hapo ka distrik Niwari ka bahap hapo Orcha police station hapo ka jala Madhya Pradesh ki puliat ki layatu ba une ubreu badon kti latip kerteng kum u Ratiram Rajput ula khot sobha ya ka haying jong u hakata ka por baja jong ka jing sha penyap ki puliat ki layatu susu ba kine ki arngut ki ladon ka jing dai ka baya jan bha shwa ba u Ratiram un penyap ya ka rengkat da ka jing arab jong ki arngut ki parlok jong u Mukesh bat u Gayan Singh bat ban ya rap ban ti ya ka tliu ta phalau ying jong u na banta bantep ya kamet jongka bat kilata pru da kaspo kendau rengkat bat ka masi hakata kacaka batep ya ka nang ta ula buru da kajingthia halor kacaka tep ya kamet yap jongka bat ula thiaru hangta da kabala kumba umsum la jaa la ong ki pulit haba kata ka kenthei kamsum lawan phai salayeng ki ba haying jongka kila ujor ya ka jingja jongka da kabala katkum ka jing suba ki pulit kila kem ya u Ratiram aka sautarik menta ubenai bat kila thoket ya u aka bakhadu ulakam ba ulapeniap yaka wat hapreng kata ka jing thoket u Ratiram ulayolat ban phet krat naka jing syakam bat ki pulit kila yokem no hakasngi ka babut ka bala pelong ya ki arngut ki pulit man chat suspend naka kam namar ka jing bum simkhia katkum ki kubor na ki pulit kata ka kanthai kala jupenbor ya u Ratiram ban ya poi kha batka wat la kala penpau baka kloi ban ino ya ulok henrai u Ratiram kwa ban teng ya ka jing ya dei batka ta ula plan da kane ka buj ban khot ya ka hayeng bat penyap ya ka bat ki puliat ki dang wat ru ya ki arngut ki wepat ki parlok jong u